Ngai khoblai fi baro sai sian ha ka kerteng ka badan bor bar ka bayim ka jong tra jingiu Jesus Christ nakam da jong pi ki ba la ju snap ya ka khubor na ka Persha ka por lengba jong ka khubor ka bangiri ko tang da ka sur bar kumju house nem balai no ngila sedang ru da ka ba record naganeka lak patai khubor ka jishakri ka jingi ka kot apira ngila kren ya ka khubor ka ba ublai bu ka donor ka jingi ka jirai baru snem arajar buar na ka Pongshai jong ka kitab U Daniel ngila kren ya ki khubor bonteli na ka kitab jong Daniel but ngi klempat depan ya kren lot nagane ke kitab bat ngila poi hado kala nonga ba kendai jong ka kitab U Daniel de khot ga bar finyo bat ngi senang beteng ya kane kabaran dia sno bat ka jingjanjar ba henrei mentang ini lek ban ya kren no pat ya galampang jong ka kitab U Daniel nado kalenong ka basipaw hado kalenong ka ba kanar halor jong ka pang ka jingïaleh hage sngi ka ba khadduh ka jingïaleh hage sngi ka ba khadduh ka kitab jong Daniel kalenong ka ba sipaw kita khot ningkong terter haga snem ka balai jong Seiros syiem Persha la pynpaw hau Daniel yau balak khot u Belteshassar kataru kalalong ka ba shisha thma ka bakhraw keiñ thma ka bakhraw keiñ bat ula sngewthuh ya kata bat ula yo ka jingshemphang ya kata ka jingithuhpaw U Daniel ula yo ya ka jingithuhpaw kani ka jingithuhpaw kani ka ba shisha kani halor jong ka thma ka bakhraw ka jingïaleh ka bakhraw ka jiak khon ka bakhraw u blai ula kren shangi ba snem arjan arpulai uri snem jong ka jingïaleh snem jong ka jingpen ibor kandan ka jingïaleh ka jor mendo snem kandan ka jingpen ibor ka jor mendo snem nadu ba sedang menta kumni ngila I ka jingpen ibor ngenang yu ishishu ya ka jingpen ibor ya ka jing khon ka jingïaleh lakalong ha ka perthai ka bangila bani lakalong ha ka perthai ka bakinjam si ngala record eko khubor kabay day bat kaniga snem usnem juga jingpen ibor kham karpang krene ni ka jingpen ibor ka perthai ka bakinjam syem haga bau apostol Paul udan ka dong ba korin ka don ka jingpen ibor baru beli wat kenria nang ne ngadan bon brio baru Paul la yalap eka gospel haga jingpen I jomen sima khoy ba ka bor ka bor juga gospel ka bor jomen sima khot kalon ra ka jingkelah ka nong ba korin haleluya ka di bengin penjuri ka jelap gospel hagiri ka singa preng ka perthai juga jingïaleh ka jekanat ka jekun ka jelempat ka jekanat thma la pynpaw hau Daniel u khot u Belteshassar kataru kalalong ka ba shisha ka thma ka bakhraw keiñ kani ka jingïaleh ka perthai ka bakinjam syem ka thma ka conflict long bagani ka jingïaleh a conflict that affect the political realm kan jingïaleh ka bakta ye kata ka
leer jong ka sanima sima ka leer sinshar khadar ka leer ka bakta ya ka sinshar khadar ka don ka jingïaleh. A conflict involved a spiritual struggle or warfare. Ka jingïaleh kaba kta e kaba jingïaleh kaba kinima syiem. Kaba paw ka perthai kaba la aban yui. Kadun ka jingkhon ka jingïaleh. Kanir ka jingithuhpaw kaba U Daniel ula yui. Ya ka jingïaleh haka perthai kaba kinima syiem kaba paw pen ringkeu pat haka perthai kaba la aban yui. Minta kumne ka dan ka jingïaleh haka perthai kaba kinima syiem. Kadun ka jingkhon ka jingïaleh haka perthai kaba kinima syiem. Kaba nginang yu ikan pau pen ringkeu. Haka perthai juga sanhima sima. Haka perthai juga yok ka khot. Haka perthai jong ka. Jong niam. Nginang yu i. Nginang yu i ka jia khon ka jingïaleh ka jia lempat. Haka ka perthai. Kaniri ka jing khot jong utrai yang abarvi. Kiba sngewthuh ika por kaya ka ayam bangin long khlan ngin long slor ngin king atiar ngin daga mesim baliale bat ngin yale daga jing start kaba uai balai dagi but yale naga perthai kaba kin mesim ke jing start yale kaba naga perthai kaba kin mesim mdi bangin ya tenra kai ga sun hindi bangin ya khon naga perthai kaba kin mesim. Kadar kau kemana? Ha kita kisngi. Ngau Daniel ngala khuslai jinlai taïew. Daniel habu yu i gana ka perthai makin syiem. Kan je khon ka jale ula khuslai jinlai taïew. Kan nangot na preng jongpi. Kiba sngewthuh ikata ka jale. Kan ka perthai ka makin syiem. Kiba sngewthuh ikata ka spiritual battle. Daniel ula khuslai jinlai taïew. Kadang ka burden, kadang ka jingkhia, kadang ka jingkhia syiem. Kan nangot na preng jobi hanu snem. Pidang ka jing sngewthuh ya ka thma syiem. Kan ka jing khon ka jale, kan ka perthai ka bakin syiem. Ka jing khon ka jale ka perthai bakin syiem. Kendiat ngot ki bri ka sngewthuh. Ya ka jing jor ka thma ka perthai ka bakin syiem. Kumno bu syaitan ka ban ngut ban klon ban penjot ka perthai ban penjot ki jet ban rio ki ri ki nong ba. Ini snem juga je khon, snem juga jele, snem juga je penibor, haka sanima sima, haka economy kayo ka khot, usoitan ka ban kulon, ya kayo ka khot, ka ban kata, ya kayo ka khot, ka ban kata, ban penjat ka berthai de ki linti juga niam berthai thma. Ban penjat ka dithang ka ba kirpang ka jong balai, te kata ka agenda ka ba sneu ka jong. Kumbula syukoringi kaya ka snem ke lymne kanong ka pang syiem dan ka syukor haka parmakaya jan ka perthai utrai ukwa bangin sngewthuh ya ka jing ya kana ka jingïaleh haka perthai ka bakin syiem bangin penjor ka jing duai bangin tur syafrang syakmat. Yang in khampan bon ka jindwai ka sha jingit. Yang in king ka jiging atiar ka jong blai baro. Ha ka de kisngi ngau Daniel ngala khuslai jinlai taïew. Ngam jingbam babang lymne ngam la don ka do le ka wan ne ka syyntur jonga. Ya ban penduna ka jingbam bam thiang. Ka jingbam khawai dawai. Hendringin penjor ka jindwai ka sha jingit. Namar ka ka thma syiem ka ba syaitan ka ban ngot ban penjot ya ka perthai ban penjot ki jet ban rio ngam bam jingbam babang mdan do Waiñ shyntur jonga lymne ngam la sle ele satya that andala pendap lai taïew hadap lai taïew Daniel arvuel ki sngi udan ka por juga jingïaleh ka por juga lempat ka por juga khon. Ini snem juga jingïaleh haka perthai ka bakin syiem dan ka thma haka perthai ka bakin syiem dan ka jingïaleh haka perthai ka bakin syiem ke bangim di ban shim sting
Ini man syym kya. Ngapot ya ka ransing ya ka sngi bata. Ngapot ya ka ransing jong ka jia wer ya pailang jong utrai. Shaka limpong joga jia khon. Shaka limpong joga jele. Shaka marantma joga jele. Shaka ka sngi ka khadduh. It's the battle for life and death. Kaya ka jele and ka jing. Imba ka jingya. It's the battle for eternity. Thma and the babang chukot. It's the battle for God's kingdom. Thma and the kahima ka jong balai. It's the battle for soul, for nations. Thma. Ko ka balang ka jong utrai. Kanon sipai jong utrai. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngapot ye ka ransing. Ka ransing joga ding khot. Ka jia wer. Jika manan thma juga jele. Kaya ka thma ka jorra ka perthe ka kini syiem. Kaya ka jing khot ka jutrai. Jika jele. Jika jikon. Kaya ka thma ka perthe ka kini syiem. Dan ka jele ka perthe ka kini syiem. Try khot you pailang jong try. Maliyeng namar jongo ni ka sngi ka khadduh. Daniel ulo yo I ka ni ka jele. Daniel ulo I ni ka jekon. Arfui sngi. Ulang ngam. Haka perthe ka kini syiem juga jele. Ngam shym bam jingbam babang. Shym do ka Waiñ syyntur jonga. Lymne ngam shym slay elede satya. Tanda la pendap arvoisi. Naladap laitayo. Baragata gabar usau terik banai baningkom. Kat bangaladan haru kata ka bakhraw ka hidakil. Ngalakhmi lagi khmat bangalakhmi. Barakhmi ubri ubala kop de ka janinen ubala pynpaw ela ka singkai de ka syar. Kalalong kum ke berel baga khmat jukum galeli. Bagi khmat jukum ki syarat balatang. Baka rong ki santi bagi ke jaju. Kalong kum ke rong. Balapun pernai. Barga ji sawa ki ktien jukum ki sawa upat ba. Batang Massa U Daniel. Marwaiñ alai kata ka jingithuhpaw. Namar. Kita ki beri balaran ringkat banga kem shimla yo I. Kata ka jingithuhpaw. Henry ka jing knyo ka bakhraw ka lang ngat haki. Bagela petno banri iladi. Kumtala iano enga marwaiñ. Bangalay iya ka ni ka jingithuhpaw ka bakhraw. Tikam sa asyo ka borhanga. Naba ka jing itanat. Jonga kalakala ka bapot hanga. Kiki bora kilip ronglot. Habaw Daniel iya ka ni ka jingithuhpaw. But Ngam shimla dan borsho. Kalakta warga bormet borpaju. Penbar ngalayo snow gaji sawa kiktien jo. Tiha bangalayo snow gaji sawa kiktien jo hanta. Ngala lap akaji yo tia lingai da peluk. Laga khmat shaga kendoken. Kani ka jingmi. Laga ka jingithuhpaw. Laga jele. Laga jikhon. Haka perthe ka bakin syiem. Kejele aka perthe ka bakini syiem. Tangi beri ka sngewthuh. Ya ka perthe ka bakin syiem pin sngewthuh. Kanu ka kta iki beri ka jong balai. Ki bayeng apreng ka jingpra. Ki barong se ka perthe ka bakin syiem. Ki badan ka jio I nau balai halo ka jinglong jimban. Kan ka imlang salang. Ka ri ka jabri ka nangba ka jinla. Ka perthe. Dan ka jele aka perthe ka bakin syiem. Ka bapaw aka perthe ka bangilaban yu I. Kani ka jingki win aka nongba aka jala aka ri India aka perthe. Day namar baga ka thma aka perthe ka bakin syiem. Utra ka ban ra ingi kata ka kinjang joga jingshemphang. Ka jiyo I ka banaw balai. Ka thma jigam de ka do ka snam. Kani ka misim bamman ka jakapning. Pa ublay ba danbor. Me khot yangi bangin put ya ka ransing go try. Balom yo pailang jimisha ka jinwai.
ban put ke ronsing ban lom me ke sipai na ke barang ke jone ke maran thma jong ke jingïaleh aku try ke thma men syiem nam da ke jimpanem da nam da ke jimpalai nakam da ke jing tray jone her ke patay ke dap da ke jingïaleh hai ke sngi ke khadduh pinking atiar ke brio jone aku try pin me ke sipai ke jone aku try ke bala king atiar ko try ke ban yang nakabanta ka hima jame nam da ke mensi ke kata pa pha ke kanun sipai beneng ke bani tray kat lang ko try bagi brio jame ke siga khadduh pa hake kar dengu Jesus Christ hallelujah min senang teng ye ke ka kitab Daniel sipau kharbe khadar kabari ke jingïaleh ke siga khadduh ka jingïaleh ka perthai ke bakin jam syiem ka paw haka perthai bangi la ban yoi haka sani masima haka je kan ka je pen ibor ka jingïaleh ban ka jingïaleh ka thma ka yo ka khot haka rukom penia niam thma ban mani balai ki dur ki dar ki bala peniang ka ba on senang peniang ka ban yanam shuru ka ba khot jong ka jingshemphang ba ka ba ka perthai kan sikendo kini lai tuli ke nong kadega jingithuhpaw ye ka jingïaleh hakaleng ke jaga ka perthai ke international conflict aka perthai kaban khot haka jingshemphang ba kaban khot haka thma ba perthai ke ba khadduh haka lempung yele ka thma ana bagadan katnu ke jingïaleh 4 jung Daniel nado te ka por hatong nginem yang hagiri ke sngi ke ba khadduh nakabanta ka kerteng ba ka buram jo try ubleng kir kui fi ke riwele bara kani ke ronsing jong ka jing pot ka jing aware naka kot apira sekan lempung madan jong ka jingïaleh ya ka thma ka ba ken jam syiem hani ke siga ba khadduh nam ka buram jo balai amen